Kaktin ke jonglay no Matias kalenong kabahnyau kerkot kabahnyau gong. To pante on sa ayapi, to watte pin sa shem, to titte on sa pliapi on kaktin ke jonglay. Koki para syakri hautra. Yole se don napring jongpi ki bapet ya gani ke video hagani ke por kabamanta. Yole se don napring jongpi ki bala duai, hagi jing duai ke jongpi. Pila yai pan nautra ya ke jing don kam haga jing em ke jongpi. La kalong ke jing don kam haga bekerja do, la kalong ke jing don kam haga ban penkhia ya ke jing pang ke jongpi. La kalong ke jing don kam haga babun ki liang ke pipi don kam pila ut shautrai pila bentip shautrai ke jing jin jar ke jing e ke jing ele ha ke jing em ke jopi pila pan ke babun bun jat ha ke jing em ke jopi yole se pimpat yo tat haduk menta yole se pimpat yo e ke jubab no trai tat haduk menta yole se don ru ki ba yo ngong ye pi balai ke pelong ye pi pim yo yole se pi don ye ke jing kli ha ke jing em ke jopi henringa kwa ba no pi ko ki para syakri hautrai kam de yang ai pi bantang ban shu pan no trai henriga de yang ai piru ban don ya kani ke jingat ke baskam habang ipan nau try habang ipan nau try ka don kam yang ai pi bandon ya kani ke jingat ke baskam ha ka jing em ke jawab jopi habang ipan yau try kam shemut baka khtin ke jong blai kong tang ba shu ong pan tangi shu pan klem don ke jingat ha ka jing em ke jawab jopi henry habang ipan ka don kam yang ai pi bandon ke jingat ke baskam habang ipan kerman ken baka ta ka bang ipan ngin yo priang nau try mau try un ai yang ai pi klem da artatin ngin next kam mau try un ai ken ya kata ka bangabat pi ngipan na u haga jing em ga jangap jong pi namar ka khten ga jong blai ong naw matia si kalnong ga ba arpoi ga khorek ba arpo ar ko ong kumne bat ya ki ke baro kat ki ba pin pan haga jing duai da ka ba ngej pin pdiang ka khten ga jong blai ka ong hang ne ya ke baro ki ba pin pan haga jing duai da ka jing ngej ong ka khten ga jong blai kam sham ong na ka no kam sham ong ta ka ba shu pan kam sham ong ta ka ban shu pen tip hau trai ga jing don kam ga jong pi henry ka khten ga jong blai ong da ka jinget ya ke baro kita ki ba pi pan ki ba pi pentip show try ki jing jinjar ki jong pi ki ba pi don kam ki jing erap ba pi don kam ki jing pen khia au try ong pi la da pim pat yo ya ka jing pen khia ong pi ka don kam ya ngai pi ban don ya ka jinget ka bas kam ba try un le ya kata ka banga bat pi ngi pan ha ngi pan no try ju kan tai la da ngi don ya ka jinget ka bas kam namar ka khten ga jong blai yang ne ka la da ban ong lupa ya ke baro ki ba ngi pan no try ka khten ga jong blai ong la da ngi pan ha ki jing duai da ka jinget ka jong ab jong pi pin pedang ong ka khten ga jong blai dei namar kata aku ki para syakri hau try ka don kam yang ai pi ban don ya ka ni ka jinget ka bas kam ha ba ngi pan no try ka don kam yang ai pi ban don ya ka ni ka jinget ka bas kam la da kalam ka jinget nga ong pi anum la ban le namar ka khten ga jong blai na ki stik jong jokop ru ka ong na ka lendong ka ban kong ka khot ka ban riu do ka ba pra ka ong kum ne henry to un pan ha ka jinget klem da artatin ru em namar uta ubada sngew artatin ulong ken kum ka jing at pelung ka duriau ya ka bala be da ka leer bat bala penshat kenting namar wat ai ba uta ubriu umut ba unyo diang ru now try ubriu ba senrop ensiem ubomne ha ke linti jong u baro ong ka khten ga jong blai hang ne ga khten ga jong blai ong henry to un pan ha ka jinget klem da artatin ong ka khten ga jong blai haba pi pan now try ka don kam yang ai pi ban pan da ka jinget klem da artatin namar ga khten ga jong blai hang ne ka ong tongin pan da ka jinget klem da artatin ka ong shushu kum ni namar utau bada sngew artatin ulong ken kum ka jing at pelung ka duriau ya ka bala be da ka leer bat bala penshat kenting ka khten ga jong blai ka ong hang ni yau tau briu bad sngew artatin habang ni pan nau try ka jing em ga jawab pi ka long thik kum ka tu ka jing at pelung ka duriau pitep haba at pelung ka duriau kam ne ka tu ka jing at pelung kam ju ne pila ban pan nau try pila ban pentip show try kita jing don kam ge jong pi henry haba pim don ya ga jinget ka bas kam ka ba utrai un ai kita ge jing don kam ge jong pi ban pen bet ya kita ge jing ga jing em ge pi la ka long ban pen khia ga jing pang ge jong pi la da pim don ya ga jinget utrai nom la ban ai ya kata ka jubab na bata kita ge jing duai ge jong pi namar ba utrai udon kam ya ga jinget ka jong a ge jong pi ka don kam yang ai pi ban nget hau trai namar ka khtin ge jong blai ka ong shu na tu khot ban yo go ong namar wat ai ba utau breu umut ba unyo diang ru na utrai ubreu ba senrop mensiem ubomne ha ki linti jong u baro ka khten ga jong blai ka kren shai wat mut bo tau breu unyo bandiang nau try ang ka khten ga jong blai ka kren shai shu ang ne bang wat mut bo tau breu unyo diang nau try ladangi artatin
kabamut ka jing em ka jam jong pi ladangi pan ma kena hau trai ladangi duai ma kena ladangi pentip ma kena hau trai ngong pi wat mut bangin yo diang nau trai ladangi nang don gan ni ka jing ar tatin ha ka jing em ka jonga ha ka jing em ka jong pi ngong pi lada pi don ni ka jing ar tatin wala da pi don apne ka jing pang wala da pi la pentip shau trai ngong pi pinom yo ka jing pen kya namar bangin nang don ya ka ni ka jing ar tatin wala da pi long shisha kita ki beduk ki jinjar ki syam sosat ha ka jing em jong pi pila pai hau trai ka jing duai hen la da pim don ya ka ni ka jing shan ya bat ka jing ka bas kam ka bau trai un le ka ta ha ka jing em jong pi wat na mut ba pin yo diang namar ka kten ka jong blai ong ka jing em jong pi ka nang long thik kum ka tu ka jing at phlung jong ka du riau ka bom pat ne hau trai ka jing ka jong pi ka nang long ka ba sinjor de namar kata ka kten ka jong blai ka ong wat mut bangin yo priang de namar kata ko ki para syakri hau trai la dang dang long hakum kata ka don ong pi wat nam khunyom hau trai balai trai jubab ik jing duai jang balai trai nom le abang la pentip ik ni ki jing jinjar abang la pentip ik ni ki jing pang ki jing shitom ha ka jing em ko jang ki bakat ne henry jubab yang yo le se pimpat check ba ne ya ka jing em ka jonga bu jong pi yo le se kata ka jing ka banga bat pi ngi don ka bompat biang ne hau trai ban ai kata ka jubab na mata kita ki jing don kam ki jong pi la ka long ha ka jing pang ka jong pi la ka long ha ko benta ko ki para syakri hau trai ka don kam yang ai pi ban don ya ka ni ka jing ka bas kam ngoi pi la ka klem ka jing ngoi pi la da pi pentip ma kana shau trai ngi nom yo ka jubab na mar bo trai u don kam ya ka jing ka bas kam na ka jing em ka jong bangin shanya kan ya kata ka bangi ngi pan no trai habangi shanya ik barok ka bangi ngi pan no trai habangi ngi kam mo trai un le ya kata ka bangi ngi pan no u trai un le bet klem da artatin ngoi pi un le bet de na mar kata haba utrai upun khia ige bapang haba utrai un le i kambang ngoi pi ushat ong i ni kuntin ka jinget ka jong pi kala pen khia pi ka jinget ka jong pa kala pen khia pa ka jinget ka jong me kala pen khia me de na mar kata ka don kam yang ai pi ban don ya ka ni ka jinget ka bas kam ha ka jing em ka jong pi la klem ka jinget wat na mut bau tau briun yo diang yong ka ten ka jong blai de na mar kata ko ki para syakri hau trai la da pi pane no trai nget kam bau trai un le i kata knang ba pin yo mat ken ya kata ka ba pi pan no trai ba pin yo mat ken ya ka jubab ba pin yo diang ken ya ka jubab no trai bau trai un le i kam ba ha ka jing em ka jong pi la da pi sngo ba ka long ka jing ku nam ta ka jing em ka pi ye sheru nam ta ki parlo ka pi ba ka long ka jing ku nam ta ki wer kum jo ublai dong ka khu pi ublai dong yo ka brom amen.